Henry hakapor bangalapan krero ngaladap ya amhi teriang ya kena katim ngaladap ya kre ngaladap ban pen kre tang baha kene kapor kabamenta ngalapet tu ka program kilabon kinong keren menne sipau bajela yo nong keren nganwan ra no kindiat ha ka jingkren ka bakamper nganam keren syu akadur katim nganwan ra ha ka dur jong ka address bat ya ki bentana ka tin jong belai ka bangan setersat ha kani katim pin sayo sngau sibet endang ala jan ban ya kam shekmat ya kani katim bat ha kani ka por ha baong ki samla ki bayat ha ka jing mang ublai ka baning kong ngakwa ban syia pai ki kita ki samla wat langitip ki samla ki dei kito tang badang don pat ki bompat tip namar ka jinglong samla jongi babun sin ngia don ki babishar nakat jinglong bat kakam ha ka shnong bat ha ka balang ga don ga jingya pera ka rukom khen samla ha ka jing khen samla ha po shnong ka don ga jingya per namar ki shat khen samla tang ya ki briu ki bam pat don khun ki bam pat don tengah ha ka shnong ya ki baladon khun de kim khot samla shu lese haying ru kanja kan long kumta ki khun jong ki long kimi ki layo khun ki nam khot shu ka samla do ngan wan manga haying jong itai long kimi habai ladon khun dang ong hi yanga o kan ni kadang samla handai kin ong ba ki ladon khun ki la long kimi ki la long kapa kumta ka jinglong samla numla ste ban shukhen kumta Henry kumbangala ong ka don ka jingya per hapdang ka rukom khen samla namar haki hakashnong ka thau ya ka rukom khen samla la shim bet naga jingyo briu naga jingya tho kan tiu kurim uno baladap ban tho kan tiu kurim uta deishu usamla uladei ulong kpa hadin unsayo khun la naga briu naga samla briu ru kalong kumjo tang bangan ong epi hakabalang pat kim khen kumta hakabalang ki mention dakasnem namar lada on shukhen samla naga jingyo khun ka hadu kata sumudur kat itemen basan ibala prapausnem imyo khun yakhot deye samla ngasisin kala aja hakawe kabalang kana mitu kerteng ki khot keren yang syapang kawe ke benta kalong ki samla kristan baka syongka syongman ngalaken taj namar bangadang samla kumnongan keren habaya lade ngampar long kemi ngampar long kepa henry ki penbor si penbor ngalakongu lakongu habang alalet ban keren ilong chairman iwe temen basan bala prapau tam kasnem maria yang ngalaong lajing sisala de ban ayu ki temen basan i ke pastor ke bala rangba kham tam ye temen basan chairman i bala don ye ki khun kikti i bala don ye ki siu sibun maria keren ya kata ki yar khi yap ler ki para bangai aduh bangalas ngauram namar bangalayo ong yi temen basan bom lej ying beriu im don khun im don lok itai temen basan ngapa ngadang ong bai la don khun te kum taban shubishar hi nagata ka jing don khun kalong ka bae namar bayo ubriu bela temen on khen samla kamlong Henry ka jing bishar kumbalong kabalang lakhen samla nadu khat sansnem shaneng ha kabalang khat sansnem shaneng kelas dang ban itu yaki daki samla lut ngamte pishani la yakhen samla em kata nempat yakhen ne ngi hangte ngiladon kita ki junior kabamut ki samla junior namar kani kasnam haka katkum ka jingbu ban rung riu dekat ban pensno elade ka kam riu dekat ka balang kibu khat saw te kito ke ba pendap hok kila de ne em ki samla lu
bat kadai ru kani kapor samla ka bakluit tam kibal ayamat hangne master presiden ru ilama ye kene kapor kine be syong lang bat ngai sine sedin la ayamat lot fisngo tho em ka khluit kumno kitai basatai smo tho em ka khluit kumno hajing khawai bandon kiba itnat syat kerdam du dajaran kalong gumta namar bakas nam ka khlut nang tapat de nado khatpra hado arpholai kadai kapor kaba penrius pa ikinong dijing ta khamat kadai kapor kaba penlut por kabangi thit bon kasnat kayit namar bangi ta ya pen ngam de babeng kata long kadai gijing sisa tang banga tengam dadai banang hadu kata-kata banta wat kasnyu ru ngam danang tang bawat la kata ngata hi gijing ta ki barem dor ki bisong dor lai hajar aspa yau snyu jonga tang bangata de la kumno khatsan snem namar ko phniang bam te sitin kan lot sitin te khatsan snem ngam dadai ubriu bakum kita henreng asyubatai ya kene kapor bakapor kadai ka bakum ta Henry nado arpo sau hadu laipo kelas dang sandur ke jinglong rangba ke jinglong samla ngangan yetu yepi ye kitu ke jingkren ke balalek no mensywa ke bangadang lek kren ha kapor arpo sau arpo san snam endang lapet la bisar yang mentang ayo erki kilong kena apa namar balai mentang la khamrang ba mensywa ngadang kena ngasngau mensywa la tap ya amba kata karu kompen kre tang badang apet mentala rang ba kitu kidang lung ya nang ta lai phau shaneng kalawan kayau ngaru la dei som layau te hang neru le se la ya dei lang don ki balaya mat lang ye kata ke jinglong sam layau hang ne te layau ke jing mut jing perkhat layau kadok kaperan ru layau bat ya kakam kajing yakit hakabalang hadu sapusan snem ngidang khen kisamla kumta kumbangalaong ban khen samla tang na kajing don khun tang sudon khun khen temen no kamyahap namar ki don ki kena ba arpho asnem kidang kena samla kiyok khun pin khat temen kambha kata kadai kajing khen samla bat ki para samla hakane kapor kalamba larangi phai shu shakane ka jinglong samla ka batai shu ba ki dai kita ki samla ki badang khlan hakabor met ki badang hakakit ka ba ki badang khlan ban trei ban ta bat sakawai to ken mau ko samla kibidon hang ne kapor samla ngasuring dur hang ne kalong kum kajib kapambialam trailer namar balai sisin bakajib kadon baka trailer ka abha ban lek banwan ka khia mo ka kit jingkit bat kalong ru ngala amat sisin hang taya shilong nyalek da kajib ka bakit siap haka trailer ki ong yang apek benran syadin ngaloong kela kamuan katayar kalalek syakamuan ka trailer kalek syakadian ke ka bangamut ban ong kalong ba ka jing im samla jongiru ladang idang long kum kajib ngimpatte trailer kalai lui hanrain dalate trailer ndaladon kun mangi ke jingmut nang kelas kamuan ke trailer ki kun ki kelas agadian teng don ki samla rang ba oh ki don program ha jing ye sengmet tang sipang la pun pensim lem mapi bai pang ukun la kala trailer em sigadian tekadau samla kadai ka por ka babas na ki babas tam bat kadai ru ka por ka bakamen tam kadai ru ka por ka bas ngau enjoy ba bat kadai ru ka por
kabangi refresh ki umat na kaway kapor si kaway kapor kanongon na pedang jong pi belaju yayam kapor sama menurut raban yatu tikena be ngakali direct baik ngaru ngadon kapor bayam tang bakam dai bangayam ya kelas sama ngayam taki way pat kicingnya Henry kani kapor te kadai kapor kaba enjoy tam kadai kapor kaba ngausi tam lara pinang banyat kaba bes satu kata-kata lara pinang banyat kaba ktang neki baktang pinma dan sibon ba kisamla mo kibalong kumta kito kisamla kibanang banjit ya kelenti oh kipen kemen ya gaying kesam kibom nang te kipen ngausi kadai ru kane kapor samla kapor kabangi kibedon hangne lese kisamla kibrang shifting banya keren mobile haying bat kiparlok kadai kapori bakas kor kanang yo ngobha wat langi sia pasiau Henry ki baro ki dei banlong namar kat kum kapor bat hakane ga janmit sakawai ka benta galong ka jingmang ublay haba keren sapang ka jingmang ublay ka jing yaper ka don tang kendiat bat ka jing tmu bat ka jing tmu ka dei ka bawan ningkong ka jingmang ka dei ka bahadin kajing temu kalong kum kabaningkong kum kahenmen kajing mang pat kadai kum kapara tang badai ha kajing mang kabalaya pendek ikikam kijam om dai ha kajing temu ngasikwa banwan ra nuksa ta kabapin kamsai ha pedeng jongi kisamla bayadon menta pi nengi nenga ne mano ngadon kisamla lani isamla bala yalang te kwa ya tho enda kwa ya tho pinamla ban suya direct chaying mane wan haying mane pastor punya tho yanga pinamla henrai pe haban ya perkat baro arngut pin habannya don gajing tumu ini ya tho dai la ya shongkai kum to la ya peliu jing it yu samla kan thai nga tengah kwa ya tho samla chinrang ngaru ten le kum no tin ya thu haying mo ki hon na em kata kadai ke jing tmu kabadang shu tmu ban ya tho henrai hadin baladap tmu kilas ngau biang kata ke jing tmu kile sakum no kia thu hai ki kimi kikpa kia thu aki kinyi haying asam hadin balaya thu haying asam hadin balaya thu aki mai pa kadon saka jingmang hadin balada penyata ketin kadon saka jingmang berkata ke jingmang kalong katno teli usneangin yatit katno kilo kasini katno kilo ujing bam batken mau bha ke jingmang kadai ke jing pen kre kam dei ka balak dep ban le ne ban long Sini daya beriur sejamang ngam katno ai ujing bam ne kato kum tater nengkong ha ka jing yap beriu ka jing mang ka nengkong ka de kesenduk yunong ya namar kidon kilong ying kibal akalet ye kene sisin kawe kalong ying uyap ukpa ka ying perkat pi la de pensum damut thap kesenduk undan kum kita rukidan henrai kani ke jingmang kadai ko bukum kata bat kham ngau thu shu shu kalang ba ka jingmang kadai kata ka bampat dep lane ka bampat le ka bampat ja nuksa menta oi presiden iyat nang ne cha tai semaulong poi hang tai kendong klau ngami manga unong lute ngabat ye i ngasai da kawat nya da kapistor ngamang ngaong ai kapisa kata gede jingmang kata gede jingmang henrei ka jingmang hakane ka tin jong blai hakane ka tim jong pipat kadon halaka jong ka benta kadon halaka jong ka jingja
haba pai syakane ka jingmang hakane ka tim kat kum ka tin ublai ngin sia pai kendiat kum no ka jalong ka jingmang ka jong ublai Shua ba untau ya ubril ublai utmu layatmu kumbang ngalaong menne tmu ya to ublai ru utmu bantau ya ubril lese bat kaladon ka jing tmu ha ka jing mut jong ublai bakrau hadin baudon kata ka jing tmu kalong shua bantau ya ubril ublai upen mang shua ke jing penmang ublai kalong upen mang shwaya ka beneng bar ka kendau upen mang ya ki ding ki sit ba ubriu un pen kam upen mang ya ki ki wa upen mang ya ki lom ki wa ya ki lom upen mang ya ki jing thong jing tap upen mang ya ka sngi ka besit ya ubenai uba ajing shai memet kata kada ke jingmang ublai ya ubreu shwa bun thau ken mau thau chwai kita baro sa thau breu hadin dadai bau thau breu shwa ompat dan beneng kumno kan jam hanai ublai te ubasta pur bakrau umang shwa kalong kumba piate ying mane menta kene ke ying mane jong pi shwa bante ya ka kaladon ka jingmang pisa tingka kat no ngin penlut kat no kena ke ying mane jongi kan rung breu kan ngiam yaki para banget kata kena ke jingmang ublai kumta ublai ru ulamang yaki ulat thau ya ubreu benengkong ya u adam hadin baladep bantau ya u adam o upet na beneng uyo i bau adam u ikin jae Syuong pi mudur ladakat ni ke kelauba syatai kan dai ke eden unsyong marwai situ hakak per klem don baya keren kenjahi lada dai tang basyusa shalom kumta ublai habau yo iya kata upen mang sa ya kanong sumar kaem usathau ya kaem bat hadin kata kini baro kilaya em suk kilaya em san bat kila yo ega jing sok bat kaktin jong ublai hakane ka jing mang kat kum kaktin jong ublai ngin syam na ki kitab Jeremia ar ku kendai khat wei ka ong na banga ngatip ye ka jing mut ki banga perkhat syapang jong pi ong utrai ki jing mut kata kalong bangan ai ye ka jing sok bat om ya ka jing sniu bat ngan ya ka jing kermen hakapor kabakut jongpi kata kadai ka ba ublai umang yang bat ya pi shua ba mangingin yat haka jing mang jong ublai uladap pen mang shua yang ya pi uladap ya ki jing don kambaro bat hadin baula dep ban penmang hadin baula dep ban ai yakini ki jing don kam nadu ki jing thong nadu ki ding ki sit kabakhat do ublai u khat yang ukwa yangi ban ai ya kata ka jing kermen hangi bat ukwa pat ya ka lenti ka bangi ya hadin ka jing penmang ublai sabangin don ha ka jing mang ublai menta ka sarkar ngawan nang tai sene ka sarkar kala penmang epi ka tu ka surat ba phinyai te kum tu kadang trai kalong kum juhi hadin ka ai ublai ru upen mang ya kalentia jongi kisamla bangin ya kata ka jingmang ka jong ublai kibakum kanu ken kata ka jingmang ublai yang bat ya pi kibakum no kita kilenti kiba ublai ulamang ngin ya pet kindiat hadin ki ai ki ba ublai ulamang ya ubreu ukwa ya adam tang kane kawai kabeningkong kajing kongu
ukwa yu Adam ya ka jingko ngu uda ong hang tu bana barok ki jatso hang ni ka kper ka bagidan la ban bam tang na uwei ubang amaham ya me membet ban bam kabaneng kong ublay ukwa bangin ya ka jingmang ka bangidan ya ka jingko ngu yu blay namar une uding ubaw blay ulamaham udan ya ka jingtim penban u Adam bat ka kiabam ya u mangi menta ngilong kumni nang ta susu haba pai syakat kum kani katim kisamla kibayat ha ka jingmang ublay kaktin ublay kaya tu yangi haka kitab kejong maika henriu pra ka ong utrai uwat ayu nami ken mau para samla utrai uwat ya ka jingko ngo utrai ulong ubadai hok banyo ya ka buram bat kino kibreu neki samla Kristan kibayat haka jingmang ublay kidai kita kibayat haka lenti kahok bat ka jing shisha kidai kita kibayat haka jing isnai kibayat haka jing ngauret bat ublay kindairu kibayat haka jing hon ya ka jing haka jing penya jong ublay bat ka kitab Deuteronomy sipau khat ar khat lai ka keren bagi breu kibayat haka jing mang ublay kidai kita ki breu ki basyapting yutrai kidai ki basyapting yutrai kibayat haka lenti jong ka jing jong yau blay dala ka do nud baro da ka mensim bat ka bangin sumar ya ki hukum jong ublay bat ya ki an ki jong utrai na ka bentaban yo ya ka jingman bha ki samlai ki bayat ha ka jingmang ublay kum udanial watla kilapa lapon ya u ki jingbam sim syam lapedian ulaken taj namar babalai udani al udan haga jingmang jong ublay kaba ublay ula penmang ukwa yo u ya ka jing kongo ula kongo kisamla ke bayat ya ka jingmang ublay kidai kita kisamla kibale ya ka mon ublay kibayar pensngau ya ka tin ublay shikiwai kiba pen ya ka jinglong kum ujasap la hari nong wei ne hari la jong penban cem kelat ya ki hukum bat ka tin jong ublay baudan kita kidai kisamla kibadan haga jingmang jong ublay henrai hakine kis ngi jonga jongpi kat nongot ki bangi dang yat ya jingmang jong belai bon i kumbangi penmang mangi yo belai i kumbangi ki samla ngi penmang nagam tau belai om dai bo belai penmang yang abadia pi kajing samla hakine kisngi teng ngau si nado na ying hado habar kajing mang kikmi kikpa kadon nengkong haying bat ka kata kajing mang jongki kalong kikmi kikpa ya kikun kikti kita penmang ya ka kabadon kam bat kita kwa ban yoi ya kaburam ka ijat bahkan don na kajing kikun bat kabas ngausi ekini kisngi kibamenta ngimla syuk banyat kom kisamla haga jingmang ublay bangin ko ngu iki hukum bangin le ya kababha pinya ya kisurak bypass kajing ya syat kajing ya le kemen kisamla jongi
Hakini kisngi teng kalaja kumbaja kawai niki kana kadai kapuriskam kaba arngot kisamla kisyabe hakawai kadengim o andalalap kadengim ya kita kisamla ya wai naki kalamut banbam shwa bakan bam ong utau samla wat bam yang ngadai usamla Kristan ngadai usamla Kristan tangba kadengim ko ong kumno ngalasma yame naduk menne ngam shem sma Kristan na kata kadang haban bam kajing im sama jongi kam shem sma Kristan shu lada pet ya karyam kabet lada pet ya ka akor buram haying hasam kam sma Kristan namar balai kajing im samla kadok na kata kajing long kaba dok nut hadu kata pai hagariam kabet ngim da ikap ban ngim la ban pen iubi ya ka im lang salang daki kam daki jingle jongi henrengi kelalong pen ban kinong pen iutong Karyam gabaj hayi ngesem la bandai kun pastor la bandai kun teman basan la bandai kun nong yalam balang babun hi kisam la jongi kidon laga jong kajing ainia laga jong kajing ai daw laga jong ka standard bangan keren baje kajing shisha nganam kwa ban pen kemen yepi de ka basyukor ngadang la ba pen snusi de kajing shisha babun se nagi sngi ngiriam Kristan satang sngi ublai hagi sngi poya ngiriam model ngiriam aktres kata klempet page ha social media se ngangan yetu yepi da kababuram ngam ju pen i mobile haying kham tam lelei lada page video namar bakiale ya ka ka bam sngal tenat ka ktin ka thuli ha comments teng kidei ki samla Kristan kaktin pat kum ki samla soita kajing ya upload ya ki dur ki dar kabam kai that ya ka do ya ka ran ya ka rem kum ki samla tang ban yo bon followers kilong kemi menta banyak keren ya kata kim ya pai bepli namar kamdai ke juk ma kadai ke juk jonga kadai ke juk jong pi para sama namar babon te pi menta that kumta ya kamet la jong long kum ka do masi henry para sama ba it token mau kum ki Kristan kamdai kumta ya kamet la jong lagi samla kentai ne shinrang ki penlong kum ka kot sada drodor drodar drotatu dro de ki ksut ki krai ha kamet la jong ha kamet la don de ki ksut ndala pang khot temen basan pendawai la nye penweng itu ksut tatu ban la penweng saben sim tatari supoi danut sya ate ngaru ngapen poy henry kita boro kidei kisamla kabangi ya galanti klem go jingmang ublai pai se ke baro ka jing penyap breu ka thombor ka to ka lute ka don hakini kisni ki bamenta balai ki longkum to namargi ya laj hakak tiet na ka jingmang ga jong ublai ngim don hagalanti jong jing mang ublai bon ki samla ngi sha yalam bakla hakini kisngi haki bor ka jingken oi jong kinong yalam bakla kombalong une unong yalam bakla ha Efesos jong Timothy bat upol udong bat scam ko Timothy ya kabala ai hame bat mentang yoi kisamla bon ki hap nakum kitaru kataru kalong bangimla banyan hagajing mang ublai udamang yangi bangin bat scam ya kabala ai hangi ke kata kabala ai kalong kaktin ublai sini ngam tep
Kidon em kinang yalap kiba yalap bakala. Kidon syekite kithan jongi rukimi. Kita kinang yalap bakala ke balaiwan ban yalap haki balang kumto ter hadin balayo kacing yalap balang kidon ki pra banget kiba snutu kiba bot yaki hadin bala abot yaki ka ai ka baca kalong gitu ki pra banget kilai dilut no yak hendau kiditat ka hendau ka basan lak kidi arlak kilai dilut ya ka ber ka pra abakim long syuk bantong ka kam sarkar kilari sanlut balai namar ba unang yalam jongki uang ba ula bu ya katarik ka ba ublay unwan shaw no yaki labu ya katarik ban ya wa ba ublay unwan shaw no yaki kumta hakaway kamit laya ap ba ublay unwan shaw no o ulapon utanong yalam ap nang yarwai kilaya thapti kilaya rawai yaro ayoblay kini ki brewat kidawai kim disyo kilaya di beda ketuka umpiniang basat sedi peleng mangi nang tapat de hakata ka janmet loong kilaya rawai endalay rawai hangta khat arbaje ladap kilaya pak pun yau tau nong yalam yau blay unong yalam ru dan nombor pun yau blay andala pun yo belai o shim uyo thia ong utau nong yalam ublai imat lamit ulat thia leses ngobirian begede jing sisa ublai jongi te juyo thia khat yo u kino kisni kumta samla ba it kisamla kibadon naga jingmang jong belai kidai kisamla kibala ban penyeper na kibor jong kapurtai na ki jing snew ban im ban peni ya jing ba kisamla kibadon ya ka akor buram kisamla kibabat ya ka hukum akikti kisamla kibala ban ko ngu ya ka jing snang imai pa ya ka jing snang jong ki ai ki baba kita kidan ga jingmang jong blai bat ka bakhat du ki samla ki bayat ga jingmang jong blai kidai kita ki samla ki bajab ha ga jing en bat kidai ru ki samla ban long ki nang job ban long ki bamang ha ka lenti ublai don kam ya ka atiar ban ra ha ka met jongi ban ra ha ka donut jongi ha ka mensim ga jing mut jing perkat kaktin ublai klem kaktin ublai pinamla ban ya ha ka jing man da phimang sakan no kat no ru phin lai long kum unong siat sim umang te umang da ka jiri usim tang bom dan ma bat kajing em Kristan jongi ro lada klem kaktin ublai ngimang tengimang banjat halenti ublai tang bangi syarem nama bomdan Bible kaktin ublai ong upo haga bawai no tolong pi ki baklan to king no e kajing atia bat ya kawat lam umensim ka ei kata kawat lam umensim kadai ka Bible ka balong kaktin ublai bat uno usamla kano kesamla kaba persyang banyat haka lenti ke jingmang ublai lara piyat klem kaktin ublai dikena pin laj naga jingmang ublai bat pin hap sekiriat kiram kibala syaelam hausoita ngin hap ngin kelon ngin namla ban yeng haga jingmang ublai namar balai ya kita kisamla ke bapursang banyat haga jingmang ublai usaitan ukam syun usaitan ukam wanba balai namar bu yoi bepidan na kata kalenti bat sisin usaitan para bangai bait ngan syia tu kindiat ya ga jinglang usaitan wat la dengan empat ya kendu para markhamat re usaitan uwan da bor mensim usaitan usuk ban pensyoy yangi ki badan hangni umting umrit yano usaitan ya ki temen besan kheng
ya ki pastor salia ya ki padar syepting Shisin bola mud ban penshoy ulet baik. Wat kat ya unong pen jengi uji su akper get samani piken mau penshoy. Laisin kata udang tua bor. Syepting seyangi lay. Yangi ukhen tangki kenare. Kajing penshoy usoy tan balai ki breu bon bangap. Ban ye ka bangap namar udan ye ka wei kata ka taktik penshoy upej ya kapor kababian ya ujisu upej akapor bola tangan ba saupo mit saupo sengi da penshoy ngan penbit dia kejing bam bo ngop mangaban ma pi dala tangan pi da ai tanduk kojor em rungin ka haj be namar babalai kajing tangan la palat Sibu kumanga menaduk menem step nampat bamai haduk menta. Tetapi pen yang ada biskit ubatang beladap dajung ang island. Henry yau jisu hakum kata kapor telah penshoy pen banu turai syam langap. Dadai yang ayapi kajing pang kalabon bha ong no ipang ikun prasnam klem kia. Wan usoitan penshoy pila duai keto si keto ublay sengau balai pimlek no siki wepan lek papait likum ta ter pila dai bandom yu balai las ngau dom no las ngau ya ha bat kajudan kapor yangi usoitan upej ya kapor babiang jah kapor bomdon kau haying asam bomdon ki ai bantit kamtam kapisa hakum kata kapor tiak menmet po sniu tok tim ola tok akas lek yu tau dak kata-kata lek tok shisha kum kita usoitan upej ya kapor babiang Henry ladangim don ya kaktin ublay haga jing em samla wat jumut ban ongan ya jing mang ublay dikena pin syaren life away hajar teli shi life away hajar shi spa away kidekat kat way spa prap kendai lenong sedang puleno samla baik lai lenong shi sngi saus nam ladap namar kat bampat don trailer dan sup nala don trailer la ongi kilong kemi long kepa mentase pule ya ka bible na do Genesis ado jing pen pau tang poi tang Genesis lenong san lai teng atayo pi namar balai mendai bangaban kadau kolong ngangayo i ke jing kia ki kemi ki pa ha ka papen beang ya ka bam kadi ha ka papen beang ya ke ying gesam henrei manga usamla mapi ki samla bahaga jaka ban penlut por ya pun samla shikenta pun no saupo minit laban pun tang saupo da tau ya it dom ya pun ya it kata arpo minit pule bible no ken mau ye kata ublai un gerku lengba kene ka khubor a ingin long ki samla ke babat ye ka tin ublai ha ka jing em bangin kala long ki samla ke ba job ke ba ya ha ka jing mang ublai naga borom chung ublai amen.